kum ta parlok ke kabangan yetu yepi menda kasngi kamde ka khana film kade ka khana ka ba shisha kumno ukhun ulapan im ya ka jing im jong ukpa kum ta to sngap ya ka ne ka video hando ka bakun khnang ba phin sngal thulut ya baro kum ta sngap kumno ne ukhna shinrang ulapan im ya ka jing im jong ukpa jong kum ta u doktor u ong ba ukpa jong phi un im tang riu banai kum ta u ne ukhna shinrang u sngaw si shibun u habban pen im ya ka jing im ukpa jong u la kumno ru namar ba u ne ukhna shinrang u ich e ya la ukpa umla ban im klim ukpa kum ta u habban pen im ya ka jing im ukpa da kono kalat u doktor ula ong yau neu khna shinrang ba ka kidney jong ukpa jong u kalas new bad un im tang riu banai nang ta u neu khna shinrang ula kali yau doktor ba ladanga ai kidney na ka benta ukpa jonga ato ula ban im u doktor ula ong hoi ula ban im tikna la pi ai kidney yau pa jong pi nang ta u neu khna ula rai ba ngan pen im ya lau pa da kono kalat ngan ai no ya ka we na ki kidney jonga yau pa jonga nang ta u neu khna ula ong yau doktor ba un pen kre ya ka operation but ai ya ka we na ki kidney jong u au pa jong kum ta kane kam de ka khana film kane ka de ka khana ka ba shisha we ukhun shinrang ula IT ela ga jong ka kidney shok pa jong ki ba ying jong khunna kila shifting shibun la ka operation kan long ka job ne em kila shong shabar jong ka jaka operation haden khat sau kanta andau doctor lami na ka jaka operation ula ai ka khubor ka ba ka jing suman ka operation kala long ka ba job nang ta ki ba ying jong tau khna shinrang kila sngaw men shibun ba ka jing sumar ka operation kala long ka ba job bat baro arngon kila light im kum ta parlok uneu khna shinrang ula le ya ka benta kum ukhun bat pen im ya ka jing im jong pa jong